Review. Ban jurong lawan. Ano? Ano? Tini ay kublay fi baro ki badan hangani ka Bible study yawani bat kumjuru ya fi ki ba sngap dang ba ke YouTube channel jong ka balang te sho bangin ya sikmat tungin ya duai ko kpa jingi bhabning ngai ngu emi try bo mel iPad ngi gani ka lat sisisin bani puli ka tien jomi hadian bangin ayo ban puli Shisho ikin ikilenong jong gospel witness kat bangirang beteng mentai kelenong ke ban riu disney ban nilam mingi lumba ka por try ai hangi ke jing sempang bada try bangin laru ban bat scam ke ktien ke jomi ya ke ba me medan ban kren hangi hoat ban penen kamru ban imru de ke ktien jomi ha ke jingat enti jongi Baman kesngi akan keselak ndo. Tu dah kerkui kini kepor kenrat, nado besdang, nado kebawai jungka. Nipan ni kini keteng Jesus Christ. Amen. Hakini ketayo kebala dep ni ya puli ya ka gospel witness kelenong keba riu kedekot bakat ar, hado kebakat san, denrei kedan kejingtut haka recording kani ka yedai bat ka yedai bat ka SD card kaman ka memory card jong ka kamera tim sim dan recording tu kum tangin siapet biang ya ka tukalan ka ban riu nadu ka khot ka bakhat ar ter te ngin sepet ka hadu ka ngilam pendap se hadu ka bakhat san biang dengan puli kini dekat Yohanes nong henriu dekat bakat ar dekat san ki kenten ibu angkum ni anda kila kedang wang haki senran jung u tu yak hari ki belwet ki besatam ban omlen ai ru namar kata kila yak har bat kila pendap khat ar tukri ki belwet na kita ki santli ki kepubarli ki basatam ha kita ki belala ya bam onda kita ki breu ki la yo I ya kata ka kamba ka bau jisu lele ki la ong uni ulong sisya utau nong itu lupa uban sawan ha ka perthai namar kata ha bau la tip ba kin sawan thongs im ya u da ka bor ula kendre ano pan syau tau lum marwai hi te kini ki kentien ki ba ya thu sisu kajing beteng ya kajing gini ki thot ngomot kilong ki beteng ya kajing ya thu sifang kajing ka kamba kajung praisu ka ba ulap besai ki san hajar ngut ki brio ni kenmau ya ketu men ba uladan ha ketu jaka ka ba sejan galili te hakani kajing besar jung u ya gini kisan hajar ngut kibriu bau ydan harut ke duriau Tiberias ke balong hi ke duriau Galili tambah ke de bakham phang setai te ula kerkhu ki ngila puli ha koi pat ke Bible study ke belada ya gitu kisan tli ki pu bat gitu ki atli ki dok ha ki bau la ai tu khna bat kala manbun sibun hadu ba la ban besai bro san hajar ngut kibriu kata loong bakilong tangki rangba te Matius uyathu bakidan sekikan thai bat ki khna ru ki badan lang hagatu ka jingelang ka bo trajisu hikai ki te daula kerkhui gitu ki khpu la ai bakinya sam hakisenran bat la sam kini ki pajba bat ki la kadang la thok ni ka khot ka ba khat ar te try jisu wong pan hagatu khot bakhan ar to ye khari ki balwet ki basatam ban omlen ai ru te kata ka de ka ba
ngi ke ba khampla bale bo tra Jesu upha bakenya khar te ningkong shwa kita ki baluwat ong ni don ki ba perkhat ba kala banlong gitu ki pengit ki ba ki breu ki bam nang ta let's say bahap por ba ki bat ktimo teng in da bom ja tenrei ke donru ke jing ong ba kini ki baluat teng ki dei gitu ki bakhlam penen kam lanin la penen kam ru apor bakhat iki ki hap serut ki dei ki bompat bam te ki don ki ba shuhap no serut nagi jaka bagi bam bagi song gitu ki jing bam te kala banlong ki barang long ban bam te namar upra Jesu lada upha iki bikin lum kemudian ka jingdon kam unum supha iki bikin lum te hoat ka wei de ka jingdon kam golong ban lum ban pen khuai namar ngi so thu mu de mu u ba thawi ka beneng bar ka khando ukwa ban sumar khuai ye ka bangi ki briung in sumar khuai ye ka te daladi hiru pen i ya ka nuksa bahba don ke ik bahab hamadan benum i kumtun re banda khar biang bat banai bu yaka segajaka ke beri benbu tingim tip namar msim ong ni tip kidai ki babret snam ne yo kala banlong ru bakidai ki badang biang bakin bam ki brio lani la bandai ki merat kum ki blang ki masi lani kinu ki sigis yar mo ki bala ban bam mi kita ki balwet tingim tip ha tamangila ban su perkhat kumta ban ringnia kumta namar ba nisung thu ba ublai jongi uban pau la di hotra Jesu kwa yangi bangin penlan ai tegadan hoit sekawai patru ka bangi i ka dak hang kani ka khat ar tukri te kalong badan khat ar teli tukri te ngi kan mau ba utra Jesu haba u yalap ye ka gospel bon ka tu ka por u yalap pedeng ki jiu tenrei kadon kawai ka sien ka ba khamadian wong ba dan sekiwai pat kiba deban kibanan sebar kiba deban yelam sepo ke juk sem mo te kini ki khan ar kila ban thau ye kata kita ki jat ban riu ki badang sa nalor ki jiu mo long susim kelum ye kata to te hakani ka jing pha ka jong trai Jesu ban lum tela lum ye ki te kawai ka tukri ki ong ka dei ka bala ban bo iki tiar iki jingbam ki ba ki breu ki panan kam ban jinglen nalor nang ta sigi janji nap ru ki ba habaki jinglen ki hapsa shinu kini ki jiu ki sedra lang bat ki janji nap te ki thap lang ha kawai ka kriya te na simut dur da ka size ka bangi tip ha la se ka wai ka polo kala manong kawai ka tukri kala man he kat kawai ka kriya polo tingi i kata ka jing pahu jong ni ka bam bau ta u bolong nong thau ka beneng bat ka khando kwa ban su ai ngi tangkat ban bangin su biang riu ai bangin na bam ban na kadang bat ru u ai ru palat ya kata bakan tam te haba ki breu kilum kumni ha ka tu ka jaka ngi kan mau kilum ban na yu ban yo sngowi ki jing kai ki jong te namar ba ki kwa banyo sngo ki jing kai ki jong ki klat senang no ban wat bam ki klat ye ki jing thangan ten lepoi ka por pat balakut ki jing kai la thangan hangta utip pat ye ban pendap ye ki te kani kalong kan nilai keren ni kani kalong kan nuksa ba manga firu habangi don sia ki jing angnot ki jing thrang ban puli ka ktien ka jong play bat ngim benut ban penut ya kapor wala da kadika kabam ya kapor ka jungi la wala ka la bandai ba ngi do iki ba ki ba dei jong ni gamet re ngi i ba blai jungi pan utip ban pendap ya kata haba ngi la don kam ya ka mo ka jing don kam jong gamet tengi i ba blai jungi na lor bo besai ka men sim dagi jing hikai ka ba try Jesu kumbo try Jesu hikai kini ki san hajar ngut upendap ru ya kejing don kam jong met kejongi kwa bangi ngin sa ha kejing kerdu dani kejing duna ban bam don ki por ki bo bleu sha ingi bangin hap kerdu bam dani teng wat bomyo bam ru ban sha thangan usha teng ban
pensan ningi banlong ke jing tenju kenang bangi nang san gin khamsian ya susu yu tikani kadai ke ba dan kambha ke bangiyo ke jing kai na kani ke bau try jisu ulale kani ke por tanang ta ka khot bakhat saw ong anda kita ki breu ki layo I ya kata ka kamba ka bau jisu ulale kila ya ong uni ulong sisya utau nong itu lupa uban sawan ha ka perthai te itu ang ni begini ki breu ha jing sisa ki wan ban sngap I jing kai jung kila sngut nat bha kila da sngap bha namaru hikai ki bede jong ka hima ka jong ble lasem ju khamyo sngo sho I jing kai ki bajliyo ki babnya ya sepang ka hima ka jong ble te kata ka jing sngap jong ki kalalong ru ka ba beteng pat ha ka jing yo ban bam pat ya ka jing bam ya ka men tikinang I susu ya kata ka jing krau ka jong jisu bau ni te ulong ubakham phla na lor bo hikai ki bajliyo na ka ktien ka jong ble airu eki ya ka jing bam bakin bam te ha ka jing muddor jong ki lab ong ha ka tu khot bakhat saw uni ulong sisya utau nong itu lupa uban sawan ha ka perthai te hang ni I bakadan kadang ya hi kata ka jing khmilenti ha ka imlang salang jong ki jiu kadang don ka ni ka jing khmilenti ka jing angut bakin sei I yauta ulong itu lupa ubala kular do blai lengbau Moses te ngilai puliteng ya katu haga kitab Deuteronomy kalau nong ka bakhat phra ka khot bakhat san do khat phra hang to ngilai ngilai puliteng ru ikani bau Moses hadin bau le kran baru blai ubtha yu bau nei ong ya ki pat ba bau sapha ya nong itu lupa ubakum Moses kemun ubaka jinglong lani kom trikam kejung kalong ya stream yu Moses te ha ka kitab Deuteronomy nong khat phra khat san do khat phra ngi pulim tu utrai bo blai jome un penmi hame yo nong itu lupa na pedeng jome na ki para jome ubakum manga ya u pensha skor tigani gedi kentien ki jong Moses bu kran ki pajba mo abu ong ni utrai bo blai jome ong kamun utrai bo blai jong phi ki pajba kan mo te ong un penmi hapi yo nong itu lupa na pedeng jome na ki para jome ubakum mami ubakum manga ya u pensha skor to kata gadi ke jing kentu ke jong Moses ke bau pha hi blai yu kat kumba mela kwa baro no try bo blai jome ha horap dagas hagasngi ke jing yeseng da ka ba mela ong wat ai bangin yo sngo shu ya ka ktinu try bo blai jongi lemni wat ai bangin yo isu ya ka ni ka ding bakhrau yo ngin nyap te kaladan ka jing sngo septeng ki ni ki jiu baki I ya ka jing habaki I ka ni ka jing ka hagatu ka por ngut ka bodang ilam musasiki dang dan halor lum horep ki I ya ka ta ka jing khrau ka jong blai ka jing khu jong bolong ka ding te bat ki don ka jing septeng ba yo ladau blai ukran direct iki yo ki yap ki kalon nomor ki lai I ya kata hateng bo blai bitar dang ta ki don ro ka jing septeng ba yo ka ni ka jing klan kata ka ding ka ba pau ka laban syo iki kinyap te ki kerpat yo Moses ki ong ai bangin yo sngo bitang nami te ai bu blai kran hangi leng ba jong mi te Moses us ong ji do kentien bo blai pat ong haki bato kan long kum tai phi te Moses ong khot bakhan nyu te trai lo ong hanga katai ka ba phila kran kalong ka badai na ta khat phra ji kentien hi ki jong blai bat beteng ngan penmi haki ya unong itu lupa pedeng hena pedeng ki para jongki ubakum mameken bat ngan bu ya ki ktien jonga ha ka sintur jongu bat un kran haki ya kata baro ya ka ba ngan hukum u tikini ki jing kular ki jong blai nado ka por ka jong Moses
but ki jiu ki sim serious bahai kani ba habakile kendo khamtam ki jingtan ju namar ba ki sha sinchar ki sha leben ha ki nong sinchar ki bom itho ki bom buram ki tiki kan mau yekani ki jingkular ke jong play ki kan mau kan no bu play plat ki khonisol ki apartment ju ki na ki jingjin jar ke bagi upha do moses tementa ke pen kan mau bi ki ba ki angnut bani i yo tau no thu lupa bo play la kular lembau moses ti habaki ai na kawai ke peteng se kawai ki ai up yo tau no thu lupa tikini ki badan gini ki san hajar bat ki kan thai bat ki wi da habaki yo sngo bat ki i ki kam ki jong try jisu kalau one shot akadono jungki buni udah tau nang itu lupa ubala kular do ublei uban sawan mo to ti kata kadai kajing kata kadai kajing sngo jungki ketu kapor tinrei ketu khatsan gai thu sisupan namar kata habau latip bakin sawan thongs im yau da ka bor ula kendria no pat syau tau lom marwehi tikani ka khat pat ke thu bo try jisu hadin bo i kini ki brio ba kila perkhat badai ma tau mesaya tau prophet te wi iro ka dono jengki ba ndei tang ba ki nget bo ndei mo tinrei ba kata ka por da ka jing rai brio jungki hi kila ada rai ka dono jungki bamenta tenginya penlong sim no yu nginya thung sim no yu balai kalong kumta namar baki kami i kani ka bah khamat ki kami i kani ka jing ki jing janjar baki mat na ka bor sanchar jungki rom nang ta ki iru ya ka jing sya kanan kalong kum ka jing sya penkit khia penkit ki bakhia ka nyamru degi nongilam nyam ju ki jiu ki farisi ki sadusi ki gini ki bat ki kwa banyo no ki jing pelan degi i utrai jisu ong la deu ne ban pelan yangi kumta ki rais nan ha tu ka por le se ki kren pramaki ki sedang ban kren nani bani bau ni te de benlong ulawan de usim jungi tingin penlong sim no yu tigi iru bo trajisu hajing sya tre banit sebapau tre banit sebapau pajba ban ong banga ngade umasaya ngade usim mo namar balai bo trajisu simwan ban simno ekataka ban pendap no ekataka jinglong sim hak to por uwan ban le uwan ya ka ban sya swa na ka ban ta ki pop jungi commission jung kaya bo blay ukpa ula phayu kalong bo let ban sya na kabanta ki pop jungi banyap namar ki pop jungi tila da ki thong sim no ta ka pon ta mo try jisu un hab yai lat na ka man ka jong kpa mo namar kumusim te namdan syu ban sanar pnayu mo tengi mudur kata kar Broadway ke Jerusalem ke ilase kan mi ke jingi kren ni deus im jungi menta te kila manong yu herot ngim mitho sim syo te uni du sim jungi te hata kapor te mano ban ong sanar pnayu te utrai jisu kamut bonomyo ban pendap ya kaman ke jong kpa kumta wi i kata bagi kwa ban thong yu da ka bor namar ba kila smooth scam bu de mo to mesea te le thu ni ula kendria no pan syau tau lum marwehi te utrai jisu penkeloi kendria no kidan ki khap ni bo try jisu badan kano ke jing be jung ki bri banwan ya kendo la ne banwan kem teng ki farisi ki alam yu ba ban penyap ban thamau try jisu ni police sin asin ha gospel dru usu phenno na preng jung ki uja no kimi issue hak tu kapor penkhia itu beri pang life of us nam mungila puli tu kelenong ke ba sau ba kiwat yu try jisu kim lam namar ulaja na preng juki te hakani kapor try jisu suja no na preng juki pat ba uli kiu slorulum te ki kimi i uli chenuru uli kiu slorulum te hak gospel materials kelenong ke bakhat sau la tho pat
baulet sita ban duai teu try Jesu duai bro simit hakata gamit to te akatu ko khot ka buat pan ka khot ka ba khatsan ni puli ngamut ka bakhan riu ni puli ya kata ka jing ya ka jing ya ke jong try Jesu lor ka duriau tikani pat ka dei sakawai pat ka kamba ka ba kani ka dei sakawai pat ka kamba ka ba ni ya ka jing ka bo try Jesu la pendam ta te nakini ki jing tho ni ka bangila puli do khot bakhat san ni iru ya ka jing scam jing mot jong try Jesu upriang ki pat ba ka por baki ki kwa ban sngap ya ka tin ublai ukwa baki nyo sngu ki jing kai ka tin ublai nanta wi iru ba kim simkan mau su ya ka bam te darade ka por baki lathan pat ula penbiang ya kata tin rei ka jing scam jong upat ha ka jing mut ha ka jing thungu jong ban pendap ya ka manu blai kasa kombo lo ong hakitu kitu khat ba khamswa ka nong ka basan ba ka bam junga ka long banda ikaman kupa mo ngamot ka nong ka ba saw ka basan ru mo te ong ya kitu ki kentin ban ni hang ni bada ka kamru try Jesu long sisya kumta kendria na kata ka bo bleu la phayu te ni kum ki ba kwa ban sakri yu bleu ni don kata ka jingkit khli bah kata ka bo bleu ula IT hingi bangin ne kata ngin long ko ktin phareng ngin focus kata banginum khi sani bat setai teng ki la ban ja ki jingja ka ni jing im ki ban khi yangi la ban long kemalong try Jesu ki break ki kwa ban penlong si mi umo la se ka jing long popular namar bangila ki bo bleu ai boringi kala long popular no ngi kala paunam tin rei ngi dalam long kumta teng ngi sakpoi no se ka baklat pat ka e bo blei ukwa ngi ban pendap te usitan ro punan kam ye ki bokum kita ba limba ka bo kunsa ki breu bakin pen kentiu yo no breu te tu breu ski pan perno sewei pan myo su ban ya hakalenti ka bo bleu thmu yo te bleu myo su ban penan kam yo te bun ki breu ki ba mat ya ka jing paunam ya ka jing ka popularity mo ngten phareng ki basdang hi na ka jing thmu ka jong blei ndrei hasiteng lenti pan ki sakmano balai namar ba ki paj ba ki kwa ban kentiu ye ki te gitu ki klet no kai bu blei kwa ye ki sedang ban penhun no yu paj ba kwa kata ngan le kata khamtam hakani ka san hima kam politics kani i bhai kata te bat kadan ke yo kristan kadan berbor ka jing dawa bo unla ban yene scam don ki politicians ki ba ki por ba khaman chwa ki bala pau bha de ki bala sanru haktin ublei da de ka por hi ba ki la pau i pat ya ka jingla jong ki ban yene kim kendria na kata ka bu blei thumui ki wat lada ki babun balang ki sedang ban kierno naki ki don ki breu kum Wilberforce bade sipara bat we ni ki nongelap ki ba pauna bhaman siwa te Wilberforce de MP jong ka parliament po bilan ki snem ngam dakan mau ba thik shu la bande ki khat praspa tam te Wilberforce hakata ka por ki khna ka an ka sha ba ki khna ritru de bla ban tre bla te kini ki beruspa ki badan ki pardu yong ki khatbla ki breu hadu iknarit badang sansnem ru penbelalang te bat kalalong ka jing kata ka bakhrau bha te Wilberforce i kata ka jing sneu but yang scam ba kumu breu jong blei ukwa banile persya kata bamdei ban penbori khna ki badang rit de bandan ka an ba mla ban ai kam hen ban pha tri kam bla yi khna ki ba po khat so snem ne ka no kum tai
Te wilayah marwai kata, te hadian sayo iki perlok. Te uklalong ubri ubam kini ki babuan balang ki kim sultanat yu namar balai ba kependuk no ya ka kamai kaji jungki. Te kim sultanat tenre Wilberforce kuslai sifang kata kajing sultanat ki brio na kajing bam sultanat jungki. Udan commission banai kaman ublai baki an ki bahok ki de bandan ki an ki ba perkhat ya long brio man brio kum tahu yang skema kata. Hadok ke bakut ke parlimen jong kari England ke hatu ke por ke larai ke sim ke jing rai ke skam ba numsya su ban pa bela yiki kena ki badang hapo khat sausnem. Te ban hadok mentaru i ba kata ke an ke trikam hakiri jong ke percaya. Ke beteng nang ta no ne brio jong u blai. Tapi kidon gom gini kibreu Wilberforce de si para batu John Wesley tu nongilap bopong ba te ki si para kidon khat khandai ngon ukpa jong ki ba dang dum hadu damiet bela treduyong ke kemi jong ki kape ki khat khandai ngon te kami oban ong ban kapor ba keluit ban slok we puwe te sisen steo ka bo jingmut ba wei ni ki khun la ni wei ni ki khun ngani slok menta khatsan minute te kale kumta te baro ki khun jongka ki la long ki breu ki basakri ublai te ki sami ru ki reu crown apeng jongki ki ba pendap ki man jong blai ting i kata utrai ji su hi ai ni kani kanuksa ba hatu la khot yang ai phi bangin na yu dadaya la khot yang ai phi ngi la nget utrai ji su bangin pendap ya kaman jong blai bangin sakhi utrai jisu bangin kentiu ka nam ke buram ke jong bangin long ke jing khuru ye ki para brio ti kata la da don ki jing penki bangin kadat no nang ta banyo e ka nam ke buram banyo e ka spa ngi hab ban pikir yo ba ngi du no ban pendap ye kata ke bo blai lo thmui ngi tegani ka dei ka commission kamdei shu tang go ong no ka jing thmu jong ka jing im re ka mission ka bakham ya ka bau pha hi blei ngi la dangi la priang ngi la nget utrai jisu bat ngi ong ngi la rai kut bangin sakri u tu hoi la dangi pat rai ban sakri utrai jisu u blei khat yangai phi la phim pat ithu yu jisu ban wan su jisu ban mat ya kata ka basisa ha ka jing im ka jong phi ti ka ni ka dkhat ka bakhan riu pat ngi i bahadian kata to ka bakhatsan kai tho ba ula kendria no pat show tau lo marwei hi te ki wei pat ki nong tho gospel kum Matthews akal nong bakhat sau dan Marcos nong banriu ki tho ba try jisu upunut por kata kamiet bro simit banduai te u Matthews ye tho ru ba try jisu upha no ye ki senran sesiliang keduriau tangin pulia khandiat na gospel Matthews ke nong ka bakhat sau ketuk de khot ka bakhat lai do arfuin mar min khamyo pura ye gani ka jingethu te ho Lucas utho Marcos utho ha ketuk lenong ka bakhat sau Matthews de khot bar fuar handu lai fulai hadin ke jing pesai ke san hajar tu khot bar fuar wong kumni ru jisu la kentui ke sanran jung ban kiu hlor kata kalieng bat ban let no aswa jung sisilang kat bau dang pelat no iki pajba te bau la pelat no iki pajba ula kiu shaulom we brio ban duai bat haba kala janmit ru ula dan hangta we brio kata kadai kabai thu kaba khambnia sisu dagini ki we pat ki sanran tin kamut pat bau Yohanes kwa ban bniat man ngi kan mau bu Yohanes ukham pena jingmut haki ki be dei bat ka bat jiliu long don ki details bu Yohanes tho lut kuma tho ki we te Philipit Marcos nong ban riu ru kedkhot besausan terter in pulia sausan sau hadu sau punyo te kumni ru ulapha igisenran jung bakin kiyo hlor kalieng bat banang let siwa sisiliang sebet saida kat ba hiu nang pelat yau pajba
andau la bidai no te ki ula let show lom banduai takamut utron Yesu o pha no shwai ki sunran ban si siliang tengim tep kai kadau bu pha ki boleh bum le lang la se bu ki sunran ki kwa ban don sa angta te utron Yesu la se wi bu ki sunran ru ki la ya shongsit lang ko ko ki pajba mo te baki kan ngat ha kaju kor kom perkat yang pajba tela se uphano iki namarum ko bagi senran kin bakla ha ke jing tip ikaman blai sifang Jisu mo te kalam de kata kadau te kini ki pajba pat kidang yele hi ban ban penbori ul se te kumnur ki kentien ki jong o bat kiwe ong Matius sang tu ba u Markus wang tu dekat besar pesan mo ke dekat besar pesan riu ke besar pesan ruang kat ba uhi unang pelat yau pajba ke besar pesan riu kong andau la bidai no te ki ula let shaulom banduai te ka bumut ba Tuhan Yesus imat usimpor hi kat tu kan ni kat adu ba benda palut ini pajba begini pai no mo tinda ledap ban pelat lut iki la palut iki usalit pat ban kiu sulum marwai banduai tapi kani ga ya tho si shu tangin lesing ha ban peteng ni goi tayo tangin si polis no ni gini khot berangsa haga gospel Yohanes kedan nong ka ba tangin puli biang khan riu du arfui te bala janmit kisenran jung u kilele hiar sakaduriau haba kile kiu hakalieng kilet siliang kata kaduriau sakapernam te kalala dum badu Jisu umpat semuan haki bat ya kata kaduriau lapan khi daga babe kale erba anda kile king kombalain saumail kiyo iyo Jisu bau ya hlor kaduriau bat bau nang wan hajan kata kalieng te kilaya septing nrai wong haki dai manga tuwat septing te kumta kilaya priang sung bhayu sakata kalieng kumni ru kata kalieng kalapoi hakata jaka sakaba ki thau let te kalong lingkot bha kor kombo tho u Yohanes tangin puli ke gospel Matius rumo ban kham suthu shu ni ke benta gospel Matius ka lenong ka bakhat sau tu khot ka ba arfuat ter hadu ka ba lai fulai kumni ru Jisu la kentui ke senran jung ban kiu halor kata ka lieng bat ban net no haswa jung sisiliang kat bau dang plat no ikipat ba te bau la plat no ikipat ba ula kiu shaulum webreu ban duai badah ba la janmit ru ula dan hang ta webreu ndremen kata ka lieng kala dan preng ka duriau ya ka bala penki dagi jingat phlung naba kal kala be persya te ha ka jing amit ka basau ujisu la let haki bat udaya halor ka duriau haba kita ki senran te ki iu bu ya halor ka duriau kila sngukio kidaong kalong karangai te kila lenyar na ka basyapting ndreu Jisu kumni ru ula kran haki udaong to snguslur dai manga to wat shapting u Petrus te uday thu ong hu ko try la da dai mami hukum yanga bangan wan semi halor ko u te ulong to wan te habau Petrus ula hiar na kata kalieng ula ya halor ko ban let show Jisu anda habau la yo kata kala bakajur ula sengu shapting bat habau la sedang mengam ula perta udaong ko try topen yanga kumni ru Jisu habau la kenere la kakti ula kami bat ula ong ami ubarit jingen balai bamasngu atatin haba kila kiu te halor kata kalieng kala kala jano te kita ki bahak ta kalieng
kila mani dami u kia ong sisya uni hai me u bau khun u blai to kini ki rap bangin suthu sumo ye gani ge jing thu ka ba hagar kom ka ba pura bo try jisu u ye kata ka jing ka apat ha ka ba gini kisendran te ka thu yu ha ka tu ka khot ka ba tengin pet biang yu anes nong ban rio ka da khot ka ba khat tu ka ba khat pra bat ye kata ka duriau la pen khi da ka ba be ka le anda kila king kumbalai na Samuel kiyo iyo jisu buyat halor keduriau. Te apor bekila king ikat nika liang banlet setai sisiliang sekapernam lai tu ni ba kedan kejing be jungkal lepen ki ia kata keduriau de kejing be kata kal Bad ong ni kedigal ba kamun kedigal bajur kal mo nang ta dekat ke bakal kenai anda kile king kumbalai Samuel kiyo iyo jisu buyat halor keduriau te kamut kila ya king kita kaling lain Samuel hapling jong kejing be kita kal tingi sung tu entah bakadan kejing ilek ke bakrau ba tindangi pet pan Matius tengin puli Matius ngin pet lang hagatu ke dekat ke ba arfsau tu kalau nong keba kat sau hi Nrai man kata kalieng kalau dan pedeng keduriau ya kebala penki dagi jingat pelung na bakal kalau lebe persya arfsan pat kong te ha kejing amit kebasau ujisu lalet haki udayat halor keduriau te lasi utrai jisun mar bolong dan upen kamhi ka bor bleiru ya kata kejing sem jongki bagi dan pedeng kejing ke bakrau badan gani ka ka be kejingat pelung ki ba but lasi kila septiang lupa hi da kata mo tiule kumno dauladap banduai ong kejing mit ka basau lasi kata kala din step ngap lasi lai biji sau biji step ha kejing antat nong kat ka porjungi ka jing mit ka basau Dia try jisu lalet banyak kendu iki senran lesi kadan gejing temu hu ba penjajai no ban pen sluriki beginam septing ye kata gejing be jong kala loturio mo ba kita gejing at pelung te ban kloi ban poisiki try jisu la iyo uya ha bar kudurio tapi ikani kadi ka kamba nomor ba kumanong no ngi kibrio te dam dei daka se kan ni kajuk menta te to teknologi mo ki pen mi ki tiar gitar ki jingpong ki bala ben le se bu briunya ndre briu bai kom bo long hi ban ong bunya dala di lor ko te kam la long te ndre try jisu nomor bo dan ki por bo penen kam mi ka bor ka jong blai ula banya halor keduriau te dan ki por bo utrai jisu umpenan kami ka bor blai mo haba siapan soi husitan usyathan saposni usukongo be ju blai umpenan kam ka bor blai ban ong ban lat na kata ka jinjar jong ka bele busitan tenre hangni pan i nomor bakad mi ka jingdawa te pen kam mi ka bor blai ka jong namar ude ubriu bat ublai hap kan mau kata mo te abu ya alor ka duriau pen pau ye kata ka bor ka jong ko blai ka bo ubriu mla ban le bat ya ban ye ka ban le ban poi siki senran ban yerap iki hapdeng kata ka jing ma ka bakrau ka baki kandu ka jing sungsep ting ka jing kutlat mo te ndau la poi hajan jongki to ong no gospel Matius to khot ka ba arfundriu habai ki senran te kila yu bo ya halor ka duriau kila snokyo kidong kalong karangai te kila lenyar na ka basipting
Kalong ka jinglong brio ba habai i ke ba bomji i mo perkhat balam lei ki weipat ki bor tikim kan mau bo try jisu barang sudah bendasai ki san hajar ngut tang dagi santli ki pu bat atli dok ha bo la benne i ka bakum kani tik ki i uman kesngin re kani ka por kimi i bha la se ka dur ka jung la se ka digi jing dum jo kamit ni la se bala sep ting than mi tho sho bo deu jisu ti ha jaka banyo ye ka jing sung slor ka jing pensingan kelanang sep ting sisyo ki pun ban imat de garngai mo te kini ki jing pensep ting ki wan ngat hangi ki breu teng teng bat teng teng namar baki ngat kini ya ka badai no bleiru sep ting lang akan mau mensua ki dan ki para bungen ki badai hina ki yang kestan labuan peteng dah be keren sifang ke kitab jing pen pau gitu ki ki be thu ki jing i thu pau ki bau rajisu ai lembau Yohanes bu batai kitab jing pen pau kiran kirang ba kilong kemi ki bong ngamnut ban puli kitab jing pen pau ki sep ting pen ban kebu bleu ai khnang bangin puli khnang bangin yo ya ke jing pen slur ki sep ting pen ban kat ba na syong pet TV pat dami gitu ki kartun ksoi yu ki ksoi pat ta ki pet ba kim sep ting gitu pat ki khon jong ki ki pet ba ti kata ka dei ka jing syukur ngai fi ka ni ka pateng usitan upen melan ningi de ki begrit swa khandian dian bangin melan hado bangin mi tho syu yok soi bodi yok soi ngim sep ting syu yok soi kat ba ki wede jong blei pan ngikir te hoat ka jing septing yu blei namar ka jing long pop la jong ka te ka di bandan hangi tenrei ban septing yu blei la kumbo wan ban ha ban subam do no ingi kum bam khla mo bolong setan tulong kum tau sing bekerho mo udah ap bino bunyi ban nguit teli telah pe ya ki bo blei ulan pe ka ta kom te kelalong kejing job setan te hadukan no mengam phiru hagani ka pateng ngila sisa banong ba kani ka dei no blei ka pen kemen ninga ngadap daga jing sungu singan daga jing sungu slur uplat jangan daga jing atatin te badhabai ipat bagadei ka bor ka bawan naga jing dum ru itho bagadei naga jing dum bad ka jinget jung hi blei pat ka penlong ba ngim sep ting ya katu ka bor jing dum ngi yong si kan tin ka teng try jisu ka badum katu ka bor jing dum ka phet kam dan jaka ngalai i ha ka por jong ka bible bad ki por ru bagi breu ki bala ngat ha ka bor jing dum ha ka bor jing ki soi ki khrei ki mensim baman haba len hi ki breu ki bala shani alod ho try jisu kitu ki mensim baman ki sep ting kalam ki phet ki krat no tu breu ni ka breu ka baki la yo ban song ban penlong jaka song mo te ka por baki phet ka jing tiang kamut itu ki try ru itu ki breu ki ba sa mo basa bat haki kitur ki lenyar lang tu jisa kali jing lenyar mde jong ki kadai katu ka jong ka jing ksat ka jing ki sep ting jong itu ki ksuit baki mi na kitu ki breu namar baki lai i yo ba khamdan bor buwan ban be ki te kata ka de ban long kum ta yangi kristan te ngi i kani kan sa bagi senran ne ki blai i utrai jisu man ka singi ru kidang ngat kani jing septing ka pen kan mau ngi bangi don kam sisa ban pen khlan ni ka jing jungi te ha to ka ka buat pat ka dekhon packaging septing juki hot to dekhot bar phone riu ko hado baki dalenyar ndai so basu septing bi kumtur dalenyar mo kani bi thu Matius ta ka dekhot bar phonyo pat utrai jisu ong ni ndreu ujisu komne ru ula keren haki udo ong tos ngoslur daima tu wat septing te ublei jungi udan kapor kabo wi i bangin dan kam sai ka jing pen singan te hang niu penan kam try jisu ri ki kentien ban pen singan ni kesenran
Daki kentien bo ong tos ngoslur. Wong day mga penitu aki bo day mo. Nang tau ong WhatsApp tiang. Daki ni kidi kentien kiba ay mensem yang ay fi kum ki banget ho. Ki don ki por ka jing im. Ye kendo iki jing ma. Ye kendo iki jing septing. Kasur ka jong habang inget ni sani asayu kan wan ban ong ini. Tu sngusler WhatsApp tiang. Day mga. Tingin saya beteng no aku wipat ketayo ia kani ka benta ke barang saan dia tak keburam ke jong play. Amen. Play ku. Tutungin nya duai. Ku kapa jengi ubah peneng ni aingu eme nak benta ka ketien ke jong me try. Nak benta ki bo pla sudah ki jing na ki jong me ka jing im jong ni ki brio. Hagani ke jing ya kendo jong ki senran ya gani ke jing ki jong ke duriau kat hadu ba keladan ke jing ma bagi laban ngam jelop kat bagi dang king ya kata leng lor ke duriau dari try me mela ibit ban penpau ya di hakin ban penpau kloi ru bagi num septieng Islam mela ibit a try ban poi kloi siki de ba mela yad helor ke duriau try. Pada pamela poi mei i kejing septing joki nalor bagi septing i kejing atlung kila septing ru daga mamudur badai karangai hajaka begin itu eme bamadeu try jongki ubale iki kam ki bakrau ring aingu eme try bamela kren ki sur jong kejing penslor kejing pensingan manong tolong slor WhatsApp tieng dai manga yarap ingi ru try kani ka pateng ka bangi em bagi don sibun sisa ki jing ma saudong jungi habagi bor jing dom ki yele ban tan ningi sega jingjot habangi habanya ki jingat plung ki bapen ki ki jing im jungi try hado ban pen septing ngi ban pen atati ningi try rap ingi ban kan mau ba mai i ngi ko ba mai i ki senran pedeng kita ki jing ban me kloi ye ka ban wan hajan jungi ban ong tu WhatsApp tiang day mga try rap ini begin dan kani ke jinget ke baskam kanang ba try ngin ban pendap ya kaman jumi kani ke selak ndo yarap ini ro ban bet samia try bala ke perthai ke pen ki iki briu dagi buit ki bubun rukom damba ki jing tray jingdum ke bor jingdum ke jong sitan ba ka kanhun jong dre yarap ini ban long scam begin iame begin bet samia try ha ke jingat lenti jongi hakani ke selak ndo ban pendap ya kaman ke jome ke bame mel aingi ke taga mission ke bame madan mentajungi wepi we kan rat mangin pendap ya ka hadu ke bekut terus ngogu pai gini ke jingkat pa jungi apa ni gini keteng tribe nong penem be jungi Yesus Kristus amen dengan ke pon ni penwai no dengan kerpat di bahira semua ban pelaj ni de jing Joy. Ablay kupa jungi papnang nia sungo na katin jome na lengbang tun pesan tu ablay kanrung hapo dono jungi katin jome kalong paya jelewa tu ta me ablay me pensyai keren batun pesan beleng ba jungo sungo umta bawai na ni seng tu ablay un jing ai jong Jesus jing it pa jong ablay pajing selok jong man sipukoi uno lai ton kat bat ni batang no kidan kum kan yo bablusti bat ke setelak perthai nadum tab hadu halakarta amen.